kasni ka khat pratri ujliu arjar arpusau ka VVP na rilum jantia haka jingilam kamat uba damewan hirembai ubdeu organizing secretary kalawan banbu ya kador khas hakamat UCM ka JHADC na ka benta bandawa bansiu ko tulop jongkinong trei ka JHADC menta la khat live nai AA kumta nakaliang ka VVP kalabu ya tarik ban pendep bansiu ya katulop hapo une ubnai haswa ka jinglet nyam be ding klam bat ya jing siu kam dei tang shibnai lani arbnai hendrei ka dei ban plat lut ya baro kibnai ki bom pat dep siu bala da kani ka jing dawa kam urlong nakaliang ka parti kan saper khat ban le ya ka bodon kam haba ai jingkiran shakilat patai khubor uba damewan hirem bai ulong baki don ru ki staff ki bala poi shau put bakin duno ya ka jing im ka jungki nakadaw bakim don lat shu ban pendap biang ya ka bai dawai bat ban wan lat kilenti ban kun ya ka jing e ka jungki Kemarin saya buat dari YouTube manipulan bersih for yang bersih. Kajing ide bat kajing wan kejong i mentar resmi ban ya tendu ya uci executive member jong ka JHDC dari ke basisi kalong ba indon kani ka jelar di la batong namar bubun ke misi rutin tip ba udon se tengi le persang ya kaban ya kontak batu badu di CM ro dan dari himyo dia mentah kasi layo ya kaban kendu ya we EM jong kani ka council ha kaban la IT ya kani ka city ha ka jing ide bat kani ka jing du tulop jong kini kinong tre jong council ka balakot sa kalad na de hiliwi na kapor ya kani ka jingula ka ba ki nong tre ki march ya kani ka jing sathok ba ki jingula ki bala bunsit de kapelong yang ikum ka party ya kaban simsia halor kani ka jinge kabaki ni ki nong tre ya kendu ha ka simet lani ha ni kesam de kabaskel si susu kalong ba kumangili tim yo jitim ba ha ni ki yo ki boleh ba kila don ru ki staff ki balak klano klem ka tulop namar ba kila ya kendu jinge namar ka jing bomla ka JCDC ban siu tulop ki kimla ban le wat ki tagi jingerap mo kalian ka koi ka kia kila mat ka tagi jing jia kabaskel si kan ni kalau long ba tak sikade ya kitu gilong gilong sen di bamat ya kene ke jingjia ke bas kursi te ngina galiang jungi kum ka parti ngilio i ya kene ke jingkular ka ba ni ha kini ki jindia si ko la deb ba na galiang jong chimistar ru la kular ba un pelai ni deb la ni ban siu deb no ya kene ka tulop jong kini ki nong tre ke ba la kot se khat lai banai te ngina galiang jong ka voice of the people party tang ka wei ke jingda wangi bu ma jong ba hapo kane ka lai photri la ni hapo jong ni banai ku ba kilokular shwa ka ba reklam kide ban siudap ya betul ban kajingi keren ke jongi bat EM lani ba chairman jong kani ka JHDC kalong ba ngim kwa ya ka ba kani ka kan council kan siu tulop ya kinong tretang si banai lani ar banai tang kum kajing penbi andre ngi na kalian jong ka voice of the people party ni dawa bat ni banjur ba kani ka share jong ka council ru ngi tip kadon ka pisar ro kadon di kajing bom singkhia ban pelai kani pisar kala pelong ya kani ke district council makan mat ya kani ke jinge di nagaliang jogi ni dawa be de ban siu be ya kani ka tulop ka bala sa khalai banai sakini ki nong tre jong council balada kani ka council kamla ya ka ban penulong ya kini ke jingkular ke jongka ni nagaliang jong voice of the people party ni se song perkhat biang banila ru ban sim de kani ka lat ka bakam tenge ha ka ban penbor ya ka council ya ka ban le ya kini ki jingdawa ki ba la slem kabala dawa dik babun ki balang khamtam da kinong tre jong kani ka council ru wat hadu bakila lech kani ka Meghalaya High Court ru te ngim kwa bani bakum kini ki jia andai kini ki nong mikmat ki jongi na do CM bat ka tim hi ki jong ubro ko kin shim ya kani ka jiki kle na ka banta ban pinyo ya kani ka tulop ka barang sa lani ban ai syang ta kinong tre badai ban yo kan kum ki tre ka joki tam kita ai ki jing le kan sngeu ka jongi sa council te ngin pe ka respond na kaliang joki tengi sepen penavat sepiki nong tak